Shillong hadin lai sngi baka KSU kala Pynieng ya ka Khyrdop inner line permit ka badon Ribhoi district ban pet benya ya ka rung kami ki briu ki bana Khubor Meghalaya haka khandai tarik u naitung hajar pusau na kalyang ki Pulit ka bernihat kira Pynpra ya ka ni ka Khyrdop bala thang ru ya ki bana balate da ka KSU haka ni ka Khyrdop